khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia Students Union Seng Kmie hapoh ka jingïalam u President Rangbah ka seng, u Samla Jersom Shylla bad u General Secretary ka seng, u Treibor R Suchen, ki la ong ba ka seng ka pynrem jur ïa ka jingleh donbor ki pulit Assam na ka por sha ka por sha ki thaiñ khappud ka jylla, khamtam sha ki thaiñ Block 1 bad kiwei ki jaka. Kan Meghalaya ym em jingkyrkhu ïa ko, ïa ka safety, ïa ka jingïada ka ri ka jaitbynriew. 2015, ka Pangam Raliang Development Committee, ka kot ka sla ka JSU da buh bha ko ha u por u man Home Minister u HDR Lyngdoh ha ka sorkar warim. 10 tylli ki snem katne, 80 sien da dawa ïa kata ka police outpost hapoh Mukroh, neibhah na liang ki nongïalam shnong, na liang ki nongïalam seng bhalang, da ïoh shuwa ki em ka jingma hapoh kane ka thaw. Hynrei kaba pynsngewsih, wa haduh next ki, ym em chem ïa kata, ym em ïoh ïa kata ka Mukroh police outpost, ym em ha kane ka thaw yong ki, yong kane ka shnong. Para doh para snam, da dap i em ïa kata ka mynsiem u noh shiliang, u kyrchan shiliang. Kynmaw, ha wi ka sngi wa ka jaitbru yong i daw ngam ko shapoh ki thlu, wa ym ye de u leh u sai biang sa shisien. Wi mut ong phi ni, wa da ïoh phi ka jingïaklam ha liang ka sorkar Meghalaya wa ka Assam, wa ong i daw pynbeit ïa uto u pud na liang Regional Committee. Hynrei ka jingïoh yong nga, wa tang ka safety leh ym ye ko ïa ki bru yong i. Ïa u jia, lada nini shakhmat, lada dang lai kane ka ïaklam ki da mynta u pud u sam. Tangte nga sngew na liang yong i waroh, ïa hini, to dawa da ka police outpost Barato. Ka dak pynsawa ni ka sngi, wa to na liang yong i waroh, kwah phi police outpost ha Mukroh ma hapoh Barato? Mukroh! Mukroh! Hawon kwah police outpost phi? Mukroh! Hawon kwah police outpost phi? Mukroh! Nto hawon ha Barato i ym shah i na liang seng bhalang. Na liang ka shnong Barato leh ong i phi wa sngewbha.